khobor kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Menteri Rangba Jonggajala West Bengal, ka Mamata Banerjee, ha ringkat UMP ka TMC, u Abhishek Banerjee, kilayalam ya karali ka bahe, ka bala pelong ha Kolkata, bat da ki Hajar Ngut ki pajba kilatu Shah ka nigarali, ban penpau ya ka jing persha, ya ka jing Shah Kheiñ Mynder ki Bengali, ha ki jella baper ki basenshar da ka BJP. Ka Mamata Banerjee, kala khot ya kani karali namarba kila don bon ngot ki brio ki bakren ya kaktin Bengali ki badai na kajala West Bengal ki balet tray let kta sha ki weipat ki jala ki Shah Kheiñ kum ki Mynderi kani karali kadai hadien bakatrina mol Congress kala keno ba ki don prangot ki nong bala ki bana Nadia district ki bala Shakem ha ki pulit ka Chhattisgarh ha ka ba omshem la pentep AA sha ki bahayeng jongki bat ya kapun jongki ru lakani. Kat kum ki khubor bala yolum. Laong baka jingkam yaki kadai namar ba kim don yaki kot kisla ki babiang. Bat ban peni baki degi nong India. Hadien bakila sa ha Chhattisgarh kumba shibana AA. Ka TMC kalabitar namar ba ki Bengali ki Shah Kheiñ kum ki Rohingya. Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hundriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar seneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hundriu san pra hinyo lai pra